Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Jingja Batbor Batbor ki Kentei ki Khna Hakathan bat West Khasi Hill District kelas Sdang manlong kum ke Jingpang pelapor nak kawi ke Jaka Shakawi Pat. Ya kenila kan thodo ba bi korba District Child Protection Officer ke West Khasi Hills. Habakren ha ke Jingyalang belapan long da Marus Air Women Social and Welfare Organization bandun pawi ke Jingpersa ban penram ya urunal belasak kena dan keti ban Batbor da kawi ke samla ke belajar ha khalai tarik noiweng arhajar arpau ha kawi ni ki Jaka ha West Khasi Hills bakatiga khna samla kadang temu beli school ha kapor ndish segment step ha shwa ban penlong ya kete ke Jingyalang la sedang da ke Jingya rally national Marus Air bat pinkut hamadan ye kai hakani kisnong hi kuman spin kema bayo ti breu blasha kana bulale ketika kam bian atep kerteng kom Dominic Dajer ap khnais nam karta hakabaki pulut da jing trelang joka snong Marus Air klayo ban kem no eu ya ka jingkit khle lane bakin siem ya kata thong baka sarkar kan yo phai khmat sia kani ka khun samla bakan yo ban IEA lane bakan yo ya ka award haka jing ya khun ka jongka gum ka khun samla ikum ki ken thai ni de ban long kita ka kerdan haka ka jing long ka jing em ka jongi kata ka bang khat ya ka kum kata ka tien nong wei ka status lani kum ki long kmi kum ki ken thai ni de ban don kata ka buram ning kong e na la yeng ala sem kata mong di ong ka dignity Ikerman balada nila bande ya kene ngej kam bakene ka board jong ka jingdum ke board jong ki riboman kin la ban light lane ban rat ding khong ya kene ki jing snew ha kene ka jela ka jongi ha kene ki snong ki jongi nan bo tang light li ki jingkeli ba umdong ide ban perkhat ya kene ki jingja ki jongi ki baju ja man ka por jingkeli ka baning kong kalong mano bantai ya ka long brio bat ka man brio mano bantai ya ka long brio bat ka man brio ningkong ngade ban kadau ya lade manga ngade bantai na manga in point pada mangi lang baro in tai ya ka long brio bat ka man brio jingkeli ka bahar kan long ayu kan ya ka jaj ban rio ka jongi lada kum kini ki jingja lada ka jaj ban rio ka jongi ka sngap ja lada ka jaj ban rio ka jongi ka kaman syakmat lani kami syakmat banya thu ya ki jingye lada ka jaj ban rio ka jongi kan sayap tron bat kan sasya ban le bor daki wei pat ki riu boman leni ta ki riu nong wei ibadon hakene ka jala ka jongi kamlong tang kini ki khasi ki jongi ki jaj ban riu ki jongi henrai kin wan pat sa ki briu ki banabar ki balong ki nong wei kumbangi ju khot haka tin ka jongi la ki long ki jaj ban riu ki no ki jaj ban riu henrai ki de kita ki nong sha le ben bat ki nong ban ben yangi ka jaj ban riu khasi bat ka banta ka balai ka bangan bu mata ka long kum kano ka jan kop ka bangi de ban kop tum kano ka jan kop ka bangi de ban kop idan si bon ki jan kop haka jing em ka jing long ka jongi handai kum kano ka jan kop ka bangi de ban kop dong ini khmi abangi phai sa ka benta jo ka em lang sa lang ka jan kop ka bangi de ban kop nila sau tho hi marwe handai habangi phai sa ka benta jo ki bor jo ka sarkar pat ka jan kop ka thau ya ki nong ba jamin ki don si bon ki ban ba jamin ya kini ki riu boman henry hene baro kasong ha ka bor jong ka sarkar ka bor jong ka an mangi de ki nong ya khon ki nong ya le ya kini ki hok ki jongi kum ki ken thai bat tam ki ken thai nga kwa ban dawa ka ni ka por ba wat ya ki rang ba ru la da don mano ba le bor kum ju nga ka pat ya ki rang ba bakin ya kat kum ka an kum ba ya yangi kum ki khon ken thai na yang nang ni nakaliang jong ka District Child Protection Officer kum ki nong thai ki ba pen
ya ka jingbet jingbiang, ya ka baha kamiat, ya ka syong suk syong sain, ya ka singan joki kena. Ni dap da ka jingge ka pakhrau namar ba kum kini jingja hakani ka than ba hakani ka was kasil jomi kelas dang bonlong kum ka jingpang namar na kawi ke jaka sakawi ke jaka kami kelas dang ban kenre kai ka bang kwa ban keren ni long ba kum kinong syong snong ani kum kilong kmi kilong pa pat kum juru kum kinong hi school kadai ka kamram jongna dan ka kamram ka jong hi ba ngin ai ka jing hikai yala ka jong hi namar ba kani kan pelong ni hadian habut bakal sa penduk no yang kata ka jing sania iwe namar kata ba ngin rat dingkong ya kum kini ka jing kadai ka kamram jong ni kikmi kikpa bat kinong hikai baru tinong song snong bangin ikai yang begitu dikun sapang kami makam ba kadon kaan ban pensitom atau kalau ka protection of children from sexual offences kani kaan kalau ba kinu kiba tombor ani kiba batbor iki kena kentai tang kentai lewat iki kena senrang kiba pok khat pasnam kila bansa set bendi news nam sajrong lagadi kibreu kibadon ka ai la singla bandong kibreu kibadon ka jingsania kila bandong kinong trei hagi department kiba per kila bandong kinong high school kila bandong ki doctor ki nurse kiba ai ka jingsakri nam tau pai ba ada kile ya kani ka kam ka jing system kalong sipos nam habendi bat kila ru bansa set sirta ka jingim kum kajing siam ani kum kajing lap ka kajing besar te hakani kapor nga kepat lani nga kentu ba ni kum kinong syong tu nginya yang nginya trailang ringkat bat office balak don kum kini kajing syak thambor lani kajing syak batbor himdei ban le rai ngai wan sakhamat kadi ka kamram jungi bangin pentep kadi ka kamram jungi bangin le bagita kibale yang ni ka kam sniu kinom yok lap ban busu ani ban rung nakawe ka trio sakawe ka trio nakawe ka snong nrei ngin rap ding khong yakum kani kajing kadi ka por yang ni hon yong bakari khasi jungi kadi kari tuple kari tukur tukha kari tukur tukjai nrei ka ka basosi mata kalong ba kini kijing bun siam kija hala yeng lasam kija hagi slong kitha hakaba kidei kikur kijai kidei nakaju kacet penrio ko jomi kaba penlong ini banwa kaba penlong ini bangin puson balai para kaju kacet penrio midon ya kani kajing slow ban sim tani bande ya kani kam kaba ijri tani kam kaba isainan kaba ka emlang kesalang kajongi kum kinong syong nyemla an pediang nomor kertas namdan sibon hikentian ndrei nasuka pan ong ba tani ka an kaba ka sarkar Meghalaya ka sarkar India kalau pensekam kalong ba om tambah ki basak tambor kingat akajing pensistom lewat yakini kibale kinselai ani kibale syai iki kena ki bapo kat pasnam kitaru ladaki ujuan ladaki don ki brio ki bawan semat ban ujuan kingat akajing pensistom kumjuru ki bapendon kam yaki kena hagini ki pornografi agak tien nongwe ani ban penrung lani penlong ikena banle yaki kam ki baca clear ban ring video ani haki media ki ba per kataru lada kadon kum kata don kam bakin wan mi sekhamat baka an kam tiap lakam lada ni susah ni mi sabar ni kon no tang hala yeng kata ka jisniu kam nang kadre
katon kam yangi bangin mi syaba bangin yang ya le persya bagi ni kijing snew kin omla bagi nang kius kamat rei ngin rap ding kong iki nadu tenrai bat kata kalong bangin stang ya kani dak bangin hikai lagi jong kikun halaki rempai yang kestan di rempai yang kijong ni ba ngin hikai kikun bapai katai kadika kantai kakun jong ita pe kanir kadika kantai kadika hinmen jong me lani kadika para jong me lada mile iben ya kanika kantai ombami iben ya katai rei mi kenpo ani mi mem khan ko ya ka jinglong kantai jong ka kmi ka bakha ya me ani jong ki para ki hinmen ki jong me kata kalong bengin hikai ya lagi jong ki kun Mengenai nomor dalam dah sisa kasih ke bapen su yang krep yang ikum ke sinong berokawai hak badang step hak pon reu siteng bajia ke jingjia ke bakhala ke bom jujia khat meno hapa jong sinong ke jungi bat kata ke jingjia ke penting pensmet sikadaya ya ki nong song sinong jong ke sinong ke jungi bat kata kalom ba Dominic Dejer ulanut ya kaban tombor bat ikaban batbor ya ikon somla napo jong snong kejungi te kum ki pranong song snong ni tip sai bayau ne ubreu layo ban kemno lengba jong snong bat la IT pat sia ki pulit namal kata lengba jong kene ke roli ya kaba ke senglong kmis nong morsial kapelong ngech kam bakane kapor kalong kapor na kabenta ban pinpau ke jing persya ke bejur ya ule Dominic Dejer ba kene ke jinglek ke jugu ke kalong ke jinglek bean ke jinglek merat ke bomlak kon priang da menung beno bat lano namal kata ya kentu ya ke bor sarkar ba ya ule ubreu dei ban pin sitom jur kat bakum kan bat kene ke jinglang ke pemerintah kalong ke ban pin kesu thia yang ikum kinong song snong om dei tang yang kinong song snong henry pat ya ki wei pat di paradok prasnam jong ke tan ke jungi jong ke ribat ke jet penriu ban yang rasong ban yelek persya ya kini ki jingjia kiba kimdei benjia ha ke imlang salang kamtam ha ke dustur khasi khara ya kiba ni kain kintang ya ki khasi ya ki longkmi ya ki kente ba kilong kita ya ki bangi da burom sikdea hakni kenti ba menta hakba idukhat ki para samlahi jong kasno kajung ki sha thambor idai mangi hi ara dei anoi noru dei basa thambor yangi ki samla di hata ka benta ngayang hangi ha gertang jok sang samla ban penram yakini knong la bomman ki ba kata ka jingi teblam kom don su ada perkhat mapi ibu snow nasi ki bla don ti tem to mai jakam ni kum ka sang samla snong marusia ikan tu ki samla jong ki snong ba phero bangi long kawai ba nyuma ka jadben reo ka samai ki samla bala da mapi phile ban jing samla hangno jat berde kon yang